Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Haduh 48,793 ngut ki samla pule ki la mih bynta ha ka Secondary School Leaving Certificate, SSLC Examination 2026, ba la pynlong da ka Meghalaya Board of School Education, MBOSE, katkum ki jingkheiñ ba la pynmih paidbah da ka board. Na kine ki 20,210 ngut ki dei ki shynrang, katba 28,583 ngut ki dei ki kynthei. Kaba pyni ba bun shibun ki samla kynthei ki la mih bynta ha kane ka eksamin ha kane ka snem. Ka jingkheiñ katkum ki bynta categories wise, regular 1, 30,151 ngut, regular 2, 16,474 ngut, private, 1,064 ngut, non-regular, 495 ngut, improvement, san ngut, compartmental, 604 ngut. Ki jaka pynlong eksamin ka SSLC examination 2026 la pynlong ha 171 tylli ki jaka eksamin ha kylleng ka jylla. Shillong Region 97 tylli, Tura Region 74 tylli ki skul ba mih bynta, haduh 1,935 tylli ki skul lane institution ki la mih bynta ha ka SSLC examination mynta u snem. Affiliated institution 721 tylli, Shillong Region 539, Tura Region 187, unaffiliated institution 1,209 tylli, Shillong Region 794, Tura Region 415. Katkum ka jingong jong ki bor pynïaid jong ka board, ka eksamin ka la ïaid beit khlem jingkynduh jingeh ha baroh ki bynta ka jylla. To follow up till the end of the exam. First, I wish you all the best for your exam today and also for the rest of the day. And some are some of the important notification that you have to observe during these exams. Number one, please check properly your roll number, your name when you start writing the exam.